MDC ka UDP na Nongkrem u Bah Lambor Malngiang u la ïap bieit ïa ka jinglah jong u Bah Pynïaid Sing Syiem kum u CEM ka KHADC ban pyntyllun ïa ki kam haduh ba un leit ai jingkyrshan syndon ïa ka Executive Committee. Haba kren sha ki lad pathai khubor mynta ka sngi ka 19 tarik Nohprah 2023, u Bah Lambor u la ong ba watla ka EC jong u Bah Pynïaid ka dang don tang saw bnai ei ei mynta, hynrei ka la pyni ïa ki kam kiba bun naduh ka Clan Bill kaba donkam bha ban ïada ïa ka jaitbynriew bad kiwei, bad u la rai ban ai jingkyrshan syndon kum u MDC ym na ka party. Nga mynta ka mut ngam kwah ban link sha ka party. Na kane ka jingwan ka long shimet hi ka jingsngew ka jong nga. Namar lada ym don shuh ka liang ïatei bad ka liang ban ïa pyni, ka liang pyrshah, ka mut kam long kein, kane ka dei ka democracy te. Ka hap don ka liang pyrshah ruh, ka don ka liang ïatei, nang ba ngin ïa pyni kein ki kam babha kiba ngin ïa pyntyllun. Kata hi dei kawei ka bynta. Ïa ngi la jied da ki paidbah ïa kaba ki phah ïa ngi hapoh kane ka ïing kaba kyrpang, ka ïing kaba don dor haduh katta katta, na ka bynta ba ngin pyni ïa ki kam kiba bha ban trei na ka bynta ka imlang ka sahlang. Te khyndiat ha ka jingïohi jong nga ha kine ki khyndiat bnai kiba i CEM la shimti kane ka kam, te ka buh dap jingkylli ïa nga shimet ba hato kin dang lah mo ban achieve, namar ka por ka long kaba stet haduh katta katta. Te hynrei kaba sngewtynnat ka long ba hadien jong ka jingpeit bniah ka jong nga, nga ïohi shisha ïa kata ka jingpyntyllun stet ha ki kam kiba ïadei bad ka council, na ka bynta khamtam ïa ka jaitbynriew. Te nga ïohi shibun ki bill kiba donkam bha. Te nga sngewtynnat ba ngi dang ïakren sha ka Clan Bill. Kane ka dei kawei ka mat kaba donkam bha na ka bynta ba ngin ïoh noh ban pynskhem ïa ka. Te ka jingïatreilang jong ngi, ka jingai support ka jong ngi na ka bynta kane ka EC hi baroh kawei kaba la khleh da i Pynïaid, i Bah Pynïaid Sing Syiem, i CEM ba don burom. Ka dei eh ka thong kaba ngi ïohi ki kam kiba i trei. Bad nalor kata ngim ïakren ïa kiwei ki bynta. Hynrei ka shu long beit ba ngin ai ka kti ka jong ngi ban kyrshan, lada donkam ban ïa ai jingmut, ngin ïa ai jingmut shuh shuh, ban nang pynbha shuh na ka bynta ki kam kiba dei bad ka council. Kita hi ki dei ki bynta kiba ngi wan ban ai ka jingkyrshan. Ïa mynta hi ngim nym ïakren ïa kata ka bynta. Kam don kata ka jingong ba ka don ka jingpyrshah. Namar naduh kaba nyngkong hi nga la kren da kaba shai ïa President Rangbah jong ngi, nga dep ban share ïa kane ruh. Ba ngi ong ba ngi ïatrei na ka bynta ngi donkam ban pynkheiñ ïa ka tyrpeng jong i CEM. Te kam dei ba ngi wan hangne ban shu shong kylli kti, ngi wan hangne na ka bynta ban ïapeit, ban ïatynrong lang. Te haba ngi i ba CEM ba trei, te katno ka pyntngen ïa ngi, pyntngen ïa ngi ba ngin ïa wan lang shakhmat ban ïa kyrshan lang na ka bynta ban pynbha ïa ki kam jong ka council hi baroh kawei.